nghìn chim cái number chinh rai lai spa lai phù sao lai spa lai phù sao Hai kekerteng upa badu kun badu men sembaku. Amen. Cái chinh ai trong trai trong yêu Jesus Christ, bad cái chinh ai trong play, làm bad cái chinh slog trong men sembaku, kiên don ringkan bad pi baro. Ringkat bat piru. Ko han men ko perbe ngis ngangu yo blay bla ai ngi sasisien ye kene galant klenti ban ye kendu yo u lamba kene ka yo kris pakhuin ngi duai bau blay nang ker khu krado unang da nang ri nang suma sukher yangi man la kasni hakane ka mas pakhuin ngi duai kerpang nak banta ki khun men sem baro trong kane ka parish ka jungi bat kerpange yakine kinmen ki para ki barakhe ya ka singi kha ka jungki nyai khublai ka singi kha basuk badbadap jingker khu jong blai namta jungki wai pi wai ya emisina meri khar bungar Stella Aurelia khar bungar Amachi Sangma Elfidora Khongwet ngidwai ru yai khun jing i Ilio khar maupat badia i Austin khar bungar bauble na kerkhu kerdo yaki ngidwai ru nak benta ki bapang bestam ki badan haki ingisam ki jungi lane haki jaka sumar bapher bauble unai no haki yaki jingko jingkhia hakamet kemensiem nginang duai yaki khun kikti ki bapen pau ki jing songu belapas mahaki exam ke jungki bakinang kiu irat haki jing pulai ki jing puthi bari ke mensiem ke boblai lakhona shalade ke blabu jing thmu karpang hakane kasni ngidwai boblai ru lama kane ke yu kris bukhuj un aino haki ya ka jing supneng ka bom chukut ngipen bet pen biang yelade man pediang yikane ki jingker khu nau blai dago sashisien ngipan map yela ki jong kilai kilet ki jing klot ki jing duna briu jong ibaro ngapla hau play bren bor baro berapi ko hanmen ko para bangala le pop sigune da ki jing perkhat da ki tien da ki kam da ki jing le klet da ki jing le pala jonga da ki le pala jonga da ki le pala pro jonga namar kata ngapat ikamar ya bukuin kesa kathesati kya ngel bukuin maria pi ko men ko para banduai nak benta jonga how try play jongi ublay bren bor baro unis ne yangi badan dalam ma pi ki pop jongi un yalam yangi shekajing em bom chukun Amen. Lai spa sau phusan lai sau san bút đặc number chinh rai lai spa sau phun rêu Try
ken rat ko blaze yangi try ken rat ko blaze yangi Cristo mako Cristo ra ko no penim jongi penim yangi try ken rat ko blaze yangi try ken rat ko blaze yangi Cristo mako Cristo ra kono penim jangi penim yangi Puram Malaysia drawn but hakin do jing su haki ben real baro badon kamon baba iya ya roya me ginaman gimane iya bendon muro bangis ya me bangis ya me ku try ku play siempre ku padon borbaro ku kun marwe yupa ku try you Jesus Christ ku kun lamradu play bakit birthday Top yang kajing kerpa Tus ngau selayangi Tus ngau selayangi Datang mami bakun Datang mami utrai Uwe bakita Mami ku Jesus Christ Mami bayalong play Haji yalong kaway Baru mensimbakun Hagapurong ukpan Hagapurong ukpan Tungen ya duai Koblay badan barbaro ba junam Ya banginuan ban khod ukpa Da kajing hikai siem bakuy To pen janai purahi kita nuat jongi Ya siem jing long kuan ting Knang banginup long ki babet ban yorung Sya kanong pateng balakular Dau try jungi Jesu Kristu kuan jong me O bayem batsin syarang kabat me Ha kajing along kaway jong siem bakuy O way ublay junam la junam Amen. Kajing pule na kitab baningkong kisim. Ha kito kisngi o Elijah ulalay sisngi lenti syari kenja berula poi berlasyong hapo uwei uding sanyum berula kerpat banyap no ulaong. Kato la biang menta atrai shimno ya kajingim jonga nama rengam long ubakham baha banyikikpa jonga. Ula thia bad ula yo thia hapo utau ding sanyum berhakmi uangel ula khta yu bad ulaong hau. Tokhi batobam te ula lej pej bat shisha la don ka kli jong uwei ukpu da kabala shet hakimau kluj bat shikiu ku
kumta ula bam bat ula di nang ta ula thia biang u angel jung utrai ula wan biang syasisin ula khta ye u bat ula ong tokhi bat tobam pidang jangai shibun kalenti ban lej te ula lej ki bat ula bam bat ladi bat da kabor jong kata ka jin bam ula lej sau pheu sngi sau pheu mit hadu horeb ulum jong ublei kaktin jong utrai Ngi so ngo yau play. Kasam kaba lai phuk sao. Ka number jing roi nyau spa khat san. Nyau iwe san. Ngin roi tang ar de khat. Shai utrai ya ka kerteng kentang tungin ya ruai ale ale kogon shash koryanga ngani kai apilen di baba Slam, Waim Sukjai, Toko Nguto Tingburam Yutrai, Apangakon Yutrai, Utiyanga, Ula Pelaryanga, Nating Nama. Bet you try, but peace now shine. Pin on juice no bukok, nishaleran. Ale ale kokon, shashkoryangan. Waim sukjai Toko nguto tingurong yutrai Kajing pule nakashti Paulus baku ceki Kristan ha Efesos Ko para wat pensiusi ya umen sim baku jong ublei da ubala shonshap ya pi nagabenta kasngi jing suspa to bretno na pi ya baro ka jing satnut ka jing domriang bat ka jing bitar ya kitin khor ka jing thatrong bat ka jing mutsniu ka ba kumno henry to long penban ki bas bun mar kaliang ki bas ngeu lem ki ba yamap we ya we pat thik kumba blei ulamap ya pi ha ukris Namar kata tolong kinong perthubut yau blei kum ki khun ba ik jung u bat to yaj ha ka jing ik kumba ukris ula ik yangi bat ula it yala de na ka benta jungi kum ka jintarwa basing ubi bat ka jingknya ha ublei ka ktin jung utrai Ngi so ngo yau blei. Ngo bhayeng. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ngalong ukpu baim, ubalawan hiar nabneng, uong utrai. Jarubabam yauni ukpu, un ihim junom. Hallelujah.
Utrai undan ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing pulih naka gospel kat kum uyo anis. Kaburami kotrai. Ha kat sakapor. Kiju kilayat num yaw Jisu. Namar baulaong. Ngalong upu bawan hiar nabneng. Kiliyaong. Hatu une umdei Jisu ukhuan Joseph. Ngi itu yaw pa berkakmi jong u. Te kumno mentapat uong ngalawan hiya nabneng. Jisu la jubab yaki. Wad yatnum pramapi. Dan bala banwan syanga. Lemdau pa bulap ha yanga ukring yu. Bad nga ngansap penmipad yu hakasngi khadu. Latho hakinong ya tulpa, bad yaki baro anhikai daw blay. Kad ublayas ngaw, bad ubalayo jinghikai na upa, uwan siya nga. Amday namar ba uno ulayo iyaw pa, light no uta balawan na ublay. Mau ulayo iyaw pa. Sisya nga ong hapi, utaw bangay udon ya kajingem bom jukot. Ngalong ukpu kajingem. Kikpa temen jong pi kilabam ya umana, hari kenja bad kilayap. Une ulong ukpu ubawan hiya nabneng. Bau briu unu yo bam ya bad un yap. Ngalong ukpu baim. Ubalawan hiya nabneng. Lada unu ubam yaw ni ukpu un junom. Barukpu ubangan ay nakabenta kajingim jong kapertay ulong kado jonga. Kai gospel jong utray. Kajing ya roya miku Kris. Kohan men keprabi ieng. Nila syashkor yakini kilai tuli kijing pule ha kani kestep. Hakapa nyusngau kumno blay ulakren syapang bun kibenta kibiade bagajing mensem kajungi. Hakini kipor bun apdeng jongi. Ngitsrangi ang nuod bangi perkhat kumno banyo yakabam kasa. Namarang ikendu bun kijinge hagir kom baper. Langba kijing tobo kuoy hakini kasngi. Ujisu ukran hangi piway. Ba kumbang itrangi ang nuod. Yakabam kasa ban pen klain ban pen koy yakamet kejungi. Kum taru uong bangi dan kam yakajing bam mensiem. Dena katsakadaw haka gospel niles ngamantan ujisu lakren syapang ukpu baim badai mauhi. Uong ngalong ukpu kajing bawan hiya nabneng. Jar babam yaw ni ukpu kiyo ekajing bom jukot. Tehagane kayu Kris bakhuy. Utray kanraw Jesu Kris. Ukpu baim. Wan hakadur jong kakominian bakhuy. Langba kane kayu Kris bakhuy. Langba kane kamas bakhuy. Hakajing pulek menangkong pat melasim na kakitab menangkong jong kisiem. Layathu yangi syapang kumno u Elijah. Habo persang ban syashkor yakamon kajong ublay. Yakalenti kajong ublay. Penban ulay kendu bun kijinge. Laong kijing tau bukuj
ha baulai ya shis ngi lenti hari kenja ula thai ula sliang ula tangan baulai thia hatrai jong tau ding senyum but ula duairu hau blei da ke jingdu jing kermen wang ko blei tu simno ya ke jing em ke jonga kalong kabapla hadu kata-kata bangisung tu boleh kendu ya ke jing hadu ba umla syuban pediang ialah ke jong ke jing em ban duai hau blei tu simno ya ke jing em jonga henry blei pat udan la ke jong ka saindur nak benta Elijah bakamut nak benta jungi wai piwai hakaja kau ban sai skori kene ke jing duai jong Elijah ban simno ke jing em ke jong ulale mar khongpong ublei ulapha yau angel ulai ya kata kabam kasa ulai ka hau Elijah habau Elijah ulabam yau ke jing bam belai diki angel badaka melawanra daki angel ulai yau biang ya kata ka bor ke jing klain bar ke jing kermen hangnek penisai kedar kuhan ben ke prabi iye dan ki por ke jing em ke jungi ki bangi duai hau blei bat ni syamba ni ap kanuru ngimyo ya ke jubab kum ke jing semu ke jungi hato ngindu jing kermen hangne ke jing pule kementa kasni ke benengkong kahikai ngi wai pi wai ba let's say kita ke jing trang ke jing nut ke jing duai ke jungi kim yadai kat kum kesaindur ke jong blei ublei un saai bat penwandur ya kita ke jing duai ke jungi hakapor kababit ke babiang kat kum ke jing ibet ke jong dena kata kadau ni pensyang nongrem ya ke jing duai jungi baro lengba ke jing duai ke bau jisu hi ulah hikai kebangi duai man lakasni kok pa jongi ubah habneng dan kabenta hakato ke jing duai baong kan long kamon jong me ha ka khandeu kumba habneng tedena kata kada bangi duai ngi duai dakba ngi IT ya kita ke jing duai ya kita ke jing temu ke jongi kat kum kamon ke jong blei ban pen ulong ya kita ke jing trang ke jing angnut ke jongi ngi hangne bau Elijah ula duai ya ka jing duai ka persya ya ka an blei u duai ong to ai bangan yap no nane ko blei to wan man simno yanga kemut kalong persya ya ka an blei ka ba ngam thrai dan apdeng jungi ban duai bangin yap no ndangi duai brabor bangin koi in khia ngin em slam ngin em temen tengim deru bandan kata ke jing trang ga jeng nur ane ban kemilanti bau tau brio kata ka brio uba ngam sngu tenat un pangun stom un yapno bakum ta terter kane kalong persya ik ain blai tengim dei ban le kata rukom ndai ngi ban kersya ni wai pan da ke jing duai bagin don habdan ke jing ko jing khia ha ke jing sok ke jing kmen ke jing pulek baar na syam hangne bakumno Paulus apostol ulakren hakikun Kristan jong ka Efesus wong ba ngimdei ban pensngusi yo mensi mbokhuj namar umensi mbokhuj udai unang penyatli habdeng jong yukun menrio bad ublei tengidan kam ya ka bor jong mensi mbokhuj tengimdei ban pensngusi yo mensi mbokhuj dan hateng bangi pensngusi yo mensi mbokhuj klam da poi perkhat tikumnuk ngi kum pensngusi yo mensi mbokhuj ni pensngusi yo mensi mbokhuj da ka jing pen sanut ong ka jing thau mbokhuj malias ngamentan da ka jing dom riang da ka jing bitar da ki tin khor da ka jing thadrong da ka jing mut sneu bakum ta terter kine baro kidai ka jing pensngusi yo mensi mbokhuj ngamar mensi mbokhuj kwa bat kamdai ka saindur ka jong bangin pendom penbitar lane krensniu yano penban ban pensngu bhayu mensi mbokhuj ngidai bandon
katak mengong hajing tabu kuat kajing sebun mar keliang kajing sengaulam kajing maap iwe pan kajing iye kajing buram iwe pan kini baro kidai kita kiba ngi pensngubha yo mensi makuat kerpang kajing ya maap iwe pan hakaju kajing duai kok pa jongi ngi syamru ikan kebentak mengduai to maap yangi kumba ngi maap yaki wepat ai bangin pensyong nong rem barabor ya kajing kajongi lamba kajing hikai jong jisu kabangi duai ha kajing duai kukpa jongi man la kasngi ka gospel pat manta kasngi belasim kat kum Yohanes kelandang bah nriu kum laong nad bastang ka kran syai syapang kata ka saindur ka jong blai ha ka ba ujisu lapen long yalade ukpu jong kajing wong ukpu pawan hian abneng kamut kren syapang yalade ba upenlong kpu ba ha kayu keris bakhuy te kalong kabae berpestom ban pediang yakini kentian jong jisu lada nengkong nang syap ngimdan kajingai ha kajing hikai kajung u lada mangingingai hau jisu kaksuk ban pediang yakini kentian jong jisu banong ngalong ukpu bawan hian nabneng tang kibadan kajingai hau kamut kila ban pediang yakani tibalai kini kiju lane kinong Ephesus lane kumalis ngeo haka gospel bakiyat num yo jisu baong ngalong ukpu bawan hian nabneng kadaw kalong baki klab ngai hau ki klam ngai ya kajing hikai kajung u na kata kadaw ki stom ban yang ya kani ki snau lango hadu kata kiong bau neu deu khun jong Joseph u khun jong ka Maria bangitep ya u bari ka yeng kasem kumnu ong ba ulang upu bawan hian nabneng kim sungthu namar baki klam ngai dena kata kadaw jisu laong phi atnum para mapi kamut hangne ukwa banpen kan mau yangi bakata kajing tnum iwe kajing tnum ya ki kam ki jam kajing tnum wadiau blai kidai ba persya ya ka hukum ka jong blai persya ya kata kajing kai jong blai banang tu iye tu buram iwe ya iwe pan u fara piyo bakhuy bangitep modeu rukhuy bakrao wong kumni unu batnum yalopara kamut ubeno ya u na kadonu jongpi badhabau tau menu para umino na kadonu ke jongpi lamba kajing tnum persya ya u ne yaka kamut bau jisuru umino lang bat u na kadonu ke jongpi tehabau jisu la mino na kadonu ke jongi kamut kadonu jongi kalong kabatli kin sawan ra bun kijinga bat bun kijing bomman kin sawan rong hakadanur ke jongi ngim dei ban pentli hakadanur ke jongi ngide ban pendap da ka bor ke jong blai da jisu da ka jing ie je u hak bang ie ngi buram i wei pan la ka long haying asem nane ki parmarjan marpa kumalong mentan abo jisu kren uong ngalong ukpu bawan hian abneng katheo syapang kane ka Eucharis bakhuy kaba ngisimenta na kaway kapor siya kaway kapor ha ka Eucharis bakhuy ha ka duruk pu bakawain u Jisu wan longdo longsnam ban man kapor bangisimenta ha ka Eucharis bakhuy ngi pediang ya u langba ka communion bakhuy ngi yalong kaway dei ha ka benta bangidai ban ri kendong ya u Jisu haki donur ke jongi langba ki ktien ke jongi langba ki kam ke jongi langba ka jinga de jongi iwe ya iwe pan ban penkot ya kene ke jing pusan hakene ke por yakan mau ya uwe uknaret bawan mas man lakas ngi ublei ya kuwe kesngi nale dep kamas bakhuy ulalai phai chelayeng wong komei ngakwa banlong unong yalap teka kmi kal sngo lango ngong kumno kai bala penlong
มันประคัดอากาศรุกมมันลงนองยาลับวงกับเป็นประคัดยังไงมามันก็สนิวเบลย์งาเลชิงมันเองงาช่องฮักกิเบนงาเป็ดอุปดาร์มารเวยูเครนนักดูวันตัวงงากว่าบุปดาร์ช่องไทยเนาะคันเดียดเป็นงานสลองอุดงยาลับเห็นมันประวิยพีบารอบัดนหังเนฮักกิยิงกษมเลสเซละไทยละลังอาบันช่องกุมตาวขนาริดละกว่าบันชิมันตาขมาสบุคุยฮักกิยิงมันเนบัดฮักกิยิงเซงบักุมตาเตอร์เตอร์เห็นเรื่องยิมได้บรรดุจิงกระมันอุบเลยูอีฮักกิยิงทมูบพากิจงพีวันวิดอนฮักกิยิงกษมบัดอุนซาพลีกลาดกลันตียิมได้บรรดุจิงกระมันยิเป็นง่ายยิดวายอีไวปานนั่นแหละกิจงกษมบ่เบลย์นรังการบัดนี้หับแดงคุ้มกินในกิจงกิมีกันดูให้กินในกิปอร์บ่อุนังคิดคู่กระโดอุนังเป็นคลายในกิจงกิจงีนักเอาไว้กับปอร์เชื่อเอาไว้กับปอร์อันนี้เราเยาวเยซูคริสต์อินชิมกัสลากบาขัดขันได้กัสลากบาขัดขันได้ยินดีด้วยลังงาเงดเฮาเบลย์อุปาบันบอร์บาระน้องเท้ากับบันเองบัดกาคันเดวบัดเฮาจีสุคริสอุควรบามารเวจงูอุตรายจงีเยาวบลาปุนโนมุนเสียมขวดเยาวบลาคานามาเรียเทสุตีเยาวชาลเปนฮับโปปันติสปิลาตุสลาซาลาพนายอูลายับลาเตตยอูลาเฮร์สกิบยับฮักสกีบลายลาบีปัดนกิบยับลาคิวชบเนงช่องฮักตีกมอนเบลย์ปาบรันบอร์บาระนังจับปันวันบิชากิเอ็มกิบยับงานเงยเฮามันเสียมาคุยหากบาลังกัทลิกมาคุยหากจึงยิสลอกิรุยคุยหากจึงมาบลิกิปอบหากจึงมีปัดกระดอปัดกระจึงเอ็มบอมจุกุดอาเมนก็เห็นแม่นกับปราบีเองตัวงิดพายชอบเล่ใส่กันร้านและกินนี้กิจงด้วยกิจงีนักบรรทากิตัวบาร์กิบันกำลังกิจงด้วยกิจงีบ่าวเลยนังกระคู่กระโดยกับบาลังบัดยังอีเวไปอีเวKejubah ngi kerpat yame ko try Ngi kerpat yame ko try na ko bentau kwa bukut jongi upo Francis ki bishop baro par u bishop jongi Victor Lengdo ki Lengdo ki reuniam ki katekis bat kinong trai kambalang baro ki ba IT halade mantre na ka benta ka burom ublai bakin long barabor ki bakloy ban pediang parchania ka jing penyaj ublai ya ki kam bala pen khamti haki ngi kerpat yame ko try Ngi kerpat yame ko try na ka benta kene kerempai ke stan jongi bangin long ki bayasha hawa ki jing tenjo ki wan lang shop hangi kham tam hapdeng jong kene ka khlam covid khat khandai bangin long ki bashania bat IT teli telan hau jisu bama uhi unweng un kendat yakine ki jing e baro man wan ra ya ka jing suk bat jing man bha ha ki rempai yeng jongi ngi kerpat yame ko try Ngi kerpat yame ko try na ka benta iwei pa iwei nangi kham tam kitu kbla sha te sha khom ha ki kam auria jong kane ka perthei pan long ki bakloi man bread bat kan tai no ya kini ki jing mlen bas new jongi ki bangi le man pen thamai yala ka jong ka jing im ha ki jing mut ki jing berkhat ha ki kitien ki kam bat pen sngam ha ya ukpa ba beneng bat ya ukhun jong u try Jesus Christ ngi kerpat yame ko try Ngi kerpat yame ko try na ka benta baro ki bapang basistam kham tam kitu ki balangat ha kane ki jing pang khlam ki badon ha ki yeng ki sam bat ha ki jaka sumar ba pher bau jisun penyo nak keloi ya ke jingko jingkhia met ban si miki ngi kerpat yame ko try Ngi kerpat yame ko try na ka benta kitu ki bang telot ha ka jingai ki bam ngai pat ki badang artatien ya ka jingdon u jisu ha ka yu Christ ba khoi bau mun sim jong blai
pun pensyai ke jing mut jing berkat bakin pediang yau Yesu kumunong suspa jongki ngi kerpat ime ketrai Ni kerpa di me ketrai. Utrai tukar ku yaki kuan men sem baro ki ba sementa hakane kamas bukuan yaki ba hing sem jongki baro makinang don hapdeng ka jingko jingkia ka med ka men sem ker ku ablai chakan ran yaki ni ki men ki para ki bara khi yaki sni kha ka jongki hakane ka sni yaki kuan ki ti bapan pau ka jing snungu mula pas mai ki exam baganang kiu irat hakapule kaputi sahi sien ik bapang wisdom ban yo ki jingkoi jingkhia bakham kloi bari ke bakoi bakhia menang da nang ri nang sumar menang karngiu karwiang ban lai na ki jing ma jongan ke prothai bari ke men siem baro kemala khonno slade ki makan mau kerpang hakane kapor bikin yono ik jing sup neng kabom jukun dau Chris utrai jongi Amen. Lai spa nriu sao. Lai nriu sao. para bakajing kenya jong abat jong pi kan long kabap diang hun au blei upa beren bor baro To try tiang kinia nak di jong pi na kabuta kacingero kaburam ka kerteng ka chungu Kacing to yangi badia palang buku jonggu baro kawai. to snob ha ko try ban pdiang ik jing terwa jong ka balang jong me yak ba ha jing snai jong me mela ai ban dup terwa yaki bat yak ba da ka bor jong me pen kala long sya ka jing maya jong ka jing pen em jongi dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon rengkat bat pi Rengkat bat piru Tôi khen tiêu ya lai ki donu Mi ken tiu ya ki shautrai Tungin yai ngu yau trai ublei jongi Ka shong hok bat ka Da shisha kalong ka basyong hok bat ka badai Kadai ti jongi baka jing penem yangi Haman la ka por baka jaka Banai ngu yame ku kanran ku pa bukuin Ku blei badan bor bad bom chukun Namar wat lada mem dan kam yaka jing yaro jongi Penban ka jing snongu jongi kadai ka jing ai jong mehi Namara ka jing yaro jongi Om syampen krau shushu yame Henry ki penmen toy yangi nak benta ka jing penem Lengbau try jongi u Jesu Christ Bakum ta dak ba yasolang baki kan hon rwai jong ki angel
ngi ro yame bad da ka jink men ngi pen bena Lai spa kendai pon rio. Lai kendai rio. Bakut you try Usim dan boru bleki pai Neng bat berteki yar wayang Kajing ya roh Hosana Hosana Shajrong tam You play Hosana Hosana Shajrong tam You play Hosana Kajing ya roh you tabawan Hana badhagar tegu try Meng bat berteki yai wayang Kajing ya roh Hosana Hosana Shajrong tam You play Hosana Hosana Shajrong tam You play Hosana da shisha melong bakhuai ka try ka thame jong ka jing khuai baro namar ka tangi ka pad yame to pen khuai pengan tang yikine ka jing terwa jongi dak ba pha yo men siem jong me kom ka jer halor jongki bakin dop kala long yangi kamet berkasnam jong try jongi u Jesus Christ Hakapor bladino yu badala ka mon snobha ula pediang ya kijing sha shitam ula shem yokpu badak baingu yame ula kedia yu bola ai halkisnran u ang to shem batobam nakane phi baro namar kane kalong kamet jonga yak ban aiti nak banta jong phi ha kaju kerukam anda lalayabam ula shim yaka kuri badak baingu biang yame ula ai yaka lakisnran uang to shim batudi nakane phibaro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bom jukun yak ban pen mi nak benta jong phi bat na benta kibabun yak ban ma yikipop to le yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing Kata sin bani bam dune upu Bangi dinakane kakuri Nipen belaka jing yap jong ngotrai Tanah Namar kata ngik bapen mentai kajing yap bakajing mi pat jong u ngiterwa hame ko try yok pu jong kajing em bari ka khuri jong kajing penem ngidai ngu adam namar mlanyo yang ik babet ban yang hakmat jong me ban syakri yame dag bas ngauret ngikir pat yame bangi bayo banta hakamat bakasna mukris ngin long balapen ya tali ka way do men seyam bakuy
To kan mau ko try ya ka balang jong me kapla priang hasat la ka perthei batu pen janai ya ka jing ie rengkat bo Francis upa bu khu jongi u Victor u Bishop jongi bat baro kiling do to kan mau lam ro ikin men ki para shinrang bat kan thai ki boliot hia da ka bakar men ya ka jimi pan maria baro kolak lad no ka jing snei jong me top diang ya ki sha jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngikar pad yame khnang barangkat baka maria thesti bakhuai ka kmi jong blai uju seb bakhuai kurem jongka ki apostol bakhuai bat baro kiru khuai ki bala pen snub hayame pateng la pateng ngindup long ki babet ban yo ban talem haga jingem bom chukun bangin yaro bat pendan buram yame dau khun jong me u Jesus Christ da u lambat u bat ha u kan long hameu play pa bran bor ha ka jing long ka we jung men sem ba khu baro ka buram ba ka jing ro junam la junam Amen. kum bala hukum yang i daw nong panem bala hikai ni dagak tien blay nginut ban duai kok pa jung iu ba hamne kan long ka ba khu kan wan kai ma jong me kan long ka mon jong me hai ka kendau kuma hamne to ayang in ta jing bam jong i kamala kasni Batuman yang ia kiring kang jongi Kumahirungi ma Yagi bales yangi Badwan yaram yangi Shaka jing penshoy en rei to pelayangi nakabasniu to pelayangi ngerpad ko try na ka jing sneu baro hai ka jing spun jing me to ai jing suk jing san hi kisngi jongi khnang bada ka jing rab jing snei jong me ngin lait barabor na ka pom ban ngin yo jing ada na ka jing jinjar baro Kat bang dang ap kmi lentia ke jing kermen bokhuin bar ke jing wan pat jong nong penem jong i u Jesus Christ Nawar ka jong mi long kahima Ka jong mi kabur bat kaburong Junam la junam Ko try Jesus Christ me bala ong haki apostol jong me kajing suk nga i hapi kajing suk jong nga ai hapi wat peji ki pop jong i henry kajing nga jong kabalang jong me bad haka jing each bun ka jong me to ai hakai kajing suk ba kajing atli ka way kat kum kaman ba khuai jong me Mameu ba em berbesensyar junam la junam Amen. Kajing suk jing kemen jong try Jesus Christ kan dan berabor ringkat bat pi Ringkad bepiru. Ton ya try kada kajing suk hiway highway pan Bakit not keep up kaperte to snow sen ayagi Kukun lang roduble Mi bakit not keep up kaperte to snow sen ayagi
Bakit no kipok kaperte To ai jing suk yangi Hak mi ukun lang brod jong ublay, hak mi ubakit no kipop jong kapersay, suk kitu blakhod syakajing kawai jong kun lang brod. Cần ran ngam shong ho kuin wan rung hapo ga yin chunga Henry shong tang nak tin ban kaman sim chunga kan sakya hi Ka number ching roi ar spa ar phun nhiều ar nhiều Jing in me ai Namar jona Nangam la kodrai Kem da terwa Naga jing im sngamu Wala kasih kerdu Hadu kasih kadu Namar jomi Nakhe kajing isnei Namar jonga Nasnamila deseng Halor dingna Ikashitom mancha Ya Rab dingna bagi ruayan namar John me Tuhan donut babe namar John me mensimas mayane kung kajong mensimam chujai ple bakhen jing le men le kan le ba de ban le namar jong nghìn chim kasla shi spa nriu phopra kasla shi spa nriu phopra Ka communion min siam Ko Jisu trong ha ngei kem ba me don tli ha ka sacrament ba khoi tam kaduan na e yeme na lor ki e baro bat ngat rang ba men wan hapo ba men siam trong ha namar ba benta kum ni ngam la ban priang yeme ha ka sacrament ba khoi tuan hapo ka don lut trong ha ha ka chinglong men siam ngapiam yame halaka donut bat ngapenya so yalade bat me watsha bangan klachu nami kasla khandai pusau kaching duai hau Joseph bakhoi ko Joseph bakhoi ha ki ching shi tom jongi nia petrime bat ni kerpat yame banya dai yangi da kata kaching et
kabala sinrop yame bat kathesoti batlem kakme chong ublei bat kachingit kpa da kaba me lakdup ya khulung jisu yi kerpat yame ba men pet isnei ya kaching yo pateng kaba u jisu ulayo da kasna makodor bat ban ya rap yangi ha kaching don kam chongi da kaching ya rap bakodor chong me kunong da chong kayeng bakhut to da yo pat ba bahul jiet chong jisu kres kukpa bas bun he tu sumar yangi na ka klam chong kaching bakla bat na kaching jot kunong da padan bor na ka khet paneng chong me tu isne yangi ha kane kaching yale bat ki bor kaching dum bat kumba mila pelat yo khulung jisu na kaching ma chong kaching yap minta doda ru ya kabalang bakhut ublei na kaching riam chong ulong shuon bat na kaching jenjar baro tukudup yangi iwei pa iwei nangi na kaching sumar chong me kumda da kaching kershan chong kanuksa bat kaching erap chong me ngin la ban im hok bat ban yap hok bat ban yo kaching suk bang chukut habaneng amen Jong ni Tuai berkejing yo benta hagi sakramen jong me. Yak bangila yabam yasep. Kan pen em yangi ko try. Berkan pen skam yangi hagi jing shai. Jong ka jing shisha jong me. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai undan rengkat bat pi. Ringkat bat piu Ublay beren barbaro. Ukpa. Ukuan. Maruman sem bakuin. Unkar ku yapi. Amen. To lechsuk. Yej basyakri. Yau try Jesus Christ. Ngi songu ya ublei. ka number jingruai san spa lai po san san lai san ngin ruai tang ardkhot Kamit badum batsi pernai wan yad hajam jonga kti jonga to bat patin yanga lenti jonga kachai kaboru kaduna yami ngakot kerpat antang ayo tikran wan yad bat ngaku try hakamit badum basni pernai wan yad hajam jonga kti jonga to bat patin yanga ki mau cintut ki eng kom ta ting peng ngaur en reng ni don hajan ban rap habang atlon wan yad bat ngaku try hakamit badum basni pernai wan yad hajam jonga kti jonga to bat patin yaga ka burom Hau pa berhau kun menham sim bakut kumba kalong jung meningkong jung mentra bar bor jenom lai jenom amen ngia phatre hapo kejing da jung pha kun kun play bakut wat kentai kejing kerpa jung ni jishnom Dari teplai hi berpor dari sisi baro dari sisi badan berom berbela kerku kodunu khutamu jisu Isnei. kumaria kone rap ki kristan terwai na kumta ha jung ka kerteng pa barukun ram sim khoj amen en yaro yu jisu kris jenom lai jenom amen